Kohan men kopara ha utrai Jesus Christ kajing kela ke mamut kalong ke ba don kam ha kajing im kajunga kajung pi iwei pai wei om dei tang ha kapor len hanrei man kasngi lane man haden bangi tip bangi snutho bangi la le bakla ngi hab ban kela ke mamut ngim dei ban ap ban kela ke mamut tang ha kapor len ngim dei ban ap ban kela ke mamut tang ha kapor bangi yo ban lech pla ya lagi jong ki pop ha ka sakramen jong ka jing pla pop ne ka jing map pop hanrei ladangi kwa shisha ban pendap ban penbiang ya la ka jong ka jing em lada shisha ngi kwa ban yo ya kita ki jing ai ki jong trai ha ka jing em jong ngi dei ban kela ke mamut hadin bangala tip ne bangas nutho bangala le bakla kanai kadai ke jingkhot ke jong utrai yanga badepi menta kasngi bat man kasngi ngitip ba kajingkla ke bamut kalong ke bakongsan hadu kata dain mata kadau ba utrai habau sedang ya ke kam yalap ke jungu ne ka mission ke jungu usdang da kanai ke kentin to kela ke bamut habau utrai ukhot yanga badepi ban kela ke bamut kwa yang abade pi bangin kela tang agato ka klimat hanrei kwa ba manga mapi ngin yai ne ngin yai peteng kamtame bangin don kata kamen sim ban yasha ban im ha ka jing em ka babha ha bangas nutho bangalong monong pop ngong kela ka bamut tang kata ka jing ong junga yala de bangala kela ka bamut kampat biang hanrei utrai uyai khot yangi iwei pai wei bangin yai ne ha kato ka jing kela ka bamut Hakane kasngi kumbangi osnge unaga jing pulai ke badangkong bad kumjuru ka gospel ngakwa yangi iwei pai wei bangin shem atali genuksa ke badangkong bamanga mapi ngidei banlong kita ki channel ban yalam ya ki wei sha ke jing kela ke bamut ngio i ba ujona habau yosnge ya kasur ka jung trai ulech sha kinong ninibe ngitip ka history ki jungu ha badangkong ule komno hanrei ngio i ba manta ha ka jing pulai ka badangkong ngio i ba ujona ulech sha kinong ninibe ban yalap ya ka khubor jong ka jing kela ka bamut manga mapiru iwei pai wei ko hanmen ko para ngidei ban long kita kilat ban penbena ban khot ya ki wei ban wer ya ki wei sha ka jing kela ka bamut ngimdei habang i ki wei ngimdei ban shuklat yaki ngimdei ban shu i yaki ngimdei ban shat kamen ne ban yaro ne ban sneu bha ya ka jing duna jong ki wei ne ya ka jing im bas neu jong ki wei ne ya ka jing hap jong ki to ki wei ha ka pop ngidei ban long kita ki lat la ne kita ki channel ki bang yong ban khot ya ki wei ban kala ki bamut habang i pe jala ka jong ka jing em bon sin manga mapi habang yo i bang itip baki we ki im hakapop ne hagajing duna ngisat kamen ne ngis ngehun o biang bau ne ulong kumta bau hab hagane kurkom hanrei matagas ngi ngakwa yanga yaladi padia pi we pe we bangin long ken kita ki lat ban yalam yaki we sha ka jing kela ka bamot namar ngitip ba tangka jing long jonga kumujana ban khot ban weri ki wei ban kela ke bamut makiru kin yo ya ke jingi kumbangi yo sneu ha kane kasngi habau jona upan bena shapang kata ka kubor jong ka jing imbarim jungki ne ka jing hab jungki ka pop habau pan bena ya kata ka jing im jungki habau pan yo i ne pan u persang ban pan snutho ki don ka jing snutho lada manga ma pingi lech ki wei kumbale ujona da kata ka jing sngoret ka jing da kata ka jing ka jing yaki bangi pen i yaki klampep kiru kin don kata ka jing snutho ba makiru kin pediang yala de bagi long kin pop kin sak don kata ka men sim ban wan pai shall try ko hanmen ko para to ken hakane kusni sochisin ngakhot ngawer yangi wei pai wei bangi long kita kilat ban penbena ban khot ban wer yaki wei ban kelak bamut kata kepada kong keba ngidan kamban sim ha ke jing em ke jingi kaba arpat kumau mene ban kelak bamut yo i ba ha ki breu ha kapor jongjona ki sngo tho ya kata ke jing em barem jong ki ya ke jing em ba pop jong ki ino ya
kajeng em barem jengki bat ki penbet yala ka jong kajeng em. Om day tang kito ki briu Henry bat us em jong kiru u don kata kaman sem bat snutho yala ka jong ki pop u kala ka bamut. U penpau ya kata kajeng kala ka bamut jong u om tang bau ong halade banga kala ka bamut Henry u penpau dak ka ba u pong jan berni bat u ta de pe yala de bat barok ki briu ke le kata kurkom. Kane ka jing tak pe de pe jing ki bat kana ka jing kup jing ki ya ka berne kapan i ba ma ki shisha menta ngin im no ka jing im ka batmai ngin bread no ya ka to ka jing jakhlia jungi bat ngin im ka jing im ka batmai ka jing kup jing ki da ka berne ka jing ta jing ki do pe ka de ka jing snu si jing ki ya la ki jong ki pop mamanga ma phir ngi de bandon kata ka jing snu si ya la ki jong ki pop bat ngin wan pai show try Ujisu ulong ubakrau. Ujisu ulakhot yang ayep bangin kelak bamut ko hanmen ko para. Ladang imdon kata kamen semban kelak bamut. Ladang imdon kata kamen semban ino ya lagi jong gijing imbarem. Kumbang yos ngeu ha gijing pule gin sayo ya gijing penrem. Nginom yo ya kata kebainong kebangi ab habneng. Nginom yo ya kata gijing gijing kurku gijong try. Kasyong ha gijing im bamarwe jong abat jong pi. Ngilay yos ngeu palat liam yolese ya ke jingkhot ka jung trai yang abadepi ban kelak bamut lengba ki breu baper lengba kasur ka jung trai hakir kom baper token hakane kesngi ngindon kata kamen simban pediang yala de bangi long kinong pop nyum long kum kina ki breu hak gospel ka bau jisu kren upan ya kidak kishin ngiru nyum dai ban pan ya kidak kishin lada me pen i yala de lada me ay nga kane lada ma ay nga kane ngan kelak bamut ngin nampan ni kita kishin Henry dak jing snu se dak jing pediang yala de bangi long kinong pop ngin i ya jing em bas new ngin pen bet yala ka jong jing em ko han men ko para hakane kas ngi token sachi sin sipor jar ngin khabrep yala ka jong ki khmat ngin IT yala de how jisu bau jisu un shimti yangi bau jisu na ai boringi bau jisu ya lam yangi un kershan yangi bangila ban pediang ya kidakishin ki bau trai ulai hanga badapi kam tame kidakishin ke bamangi ngidai ban kala ke bamut bangidai ban i yala ki jong ki pop nadu katenrai jong kadanut ke jungi duai hatrai IT la de hatrai bau trai un kershan bau trai un aibor bau trai un yalam yangi syaka jing kala ke bamut and you're Jesus Christ. Amen.